Kublaya Pibaro, nga kateng Isabella Mary Pongrup, kajingway kabangaway de Kotra Jonga. Ngin ai ka jing thap ti ka bajam na ka benta ini hybrid but nga kwa banyo as ngokin diat na I coach lapidang ha ka bede but ka jing wai ka jungi. Isabella, pidon kesur ke ba siang bade. Di pila roy bah, tambah pidang dan kamp depan practice kamp bah susu ko mga ong gitu meneki we, bahap dan ki dynamics rumah, haba pirwai, hang no ban pinjam ban long soft, hang no ban long loud rumah. Di kidon ki exercises ru ba fila ban le ba fin warm up makan kam ba shu ko sur jong pi di sanang practice kam ba shu mo all the best.